Khur nakaslem jong Rnong san Hima. Ka Jylla kala Khur biang sa kaway ka Takma Rnong lingba Nongïalympat ni wrestling uju pa uju nong tru ha ka Khelo India Tribal Games arajar apun rio kabrang yat menta ha chatisgar uni urang Nongïalympat ulala ban Khur ya kate ka Takma ha ka kerdan Nongïalympat jong ka 60 kg Greco Roman ha ka lai pautrik ulber kani ka long ka jing job ka baning kong ya ka wrestling jong ka Jylla ha kate ka lempung namar wat ha ipor ibalingkot ru ba kila yo ban pen kre kila la ban pen pau ya ka jing tibet kar hadu ban Khur ya ka te ka Takma uju pa uju ude urang Nongïalympat ubadang syak pen tibet hapo ka team preparation na ka benta ka 39 national games ka ban longhouse nem arajar apunyo hapo ka Jylla Meghalaya nalor uju pa uju ka Jylla kala pha sai ki wei patgi arngot ki Nongïalympat banishim benta ha ka te ka limpung ki bakun thop ya ka ribhalang sun but u Jeff Gary dingdo Henry kini kla sharem no ha ka semi final na kaliang President ka Meghalaya Wrestling Association uba Isaiah Kharmau plang ulapan pau ke jing sokmen halor ka ni ka jing job uju pa uju nong tru badru banwanra ya ka burom ya ka Jylla Sai